wei ka trok bala peniang ha surok ba kabadon hajan bat ka ICAR kala kem ding kansan ha ka por kumba khandai beje men step ha ka ba kani ka jingkam ding kala bamdo ki benda ki ba sakmat kani ka trok ka ba ing ka don yo number WB San Lai B Iway Not Arpra nagleng ki bor pulet hadin bekelio jingtep halor kani kala lek brand ban pendep ya ka ding ka ba klang nagleng jong ki pulet kidang penlong ya ki jing toket halor kadau jong ki jingkam ding jong kani ka trok Mara. Hmm.